Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Kubli pi baro ang pinasubahay pi Shiki Khubor hakimat kimat. Ganyan pa ashwan ni kong nishab Shiki Khubor na kaling kibenta chong Jylla. Kadakot chong Meghalaya State Commission for Protection of Child Rights kakong don akor nyota. Kalayam pa do nun katba kadang ajing kren ha kajingalang sngolam bat thang bombati. Bala pelong da kador bar shnong nongra shilong ha ka khat pratrik Risaw arja pesan halo ka jing sha penyam jong u hybrid kershan bor kharmudai ubah nyos nam karta ha ka ba ya ka met jong u lalap ha ka step jong ka khandai trik Risaw arja pesan narut surok klaw maupat hadin bawla ja ngai na jan yeng la jong halu merbo nongra shilong ha ka no phai sngi jong ka pratrik Risaw arja pesan ka dor bar shnong nongra ha ka janmit jong ka khat pratrik Risaw arja pesan kala pelong ya ka jing thang bomati ban sngolam halo ka jing sha penyam jong hybrid kershan bor kharmudai nyos nam karta ha ki riu trangsnam ha ka janmit da ki spa ngut ki patba nong shong shnong jong ka shnong nongra bat nagi shnong ki ba marjan kala shim mentalang ha ka jing thang bomati sngolam na ka bentau hybrid kershan bor kharmudai Kaseng samla jaya pelun ha ka khat pratrik Risaw arja pesan kala pelong da ka jing thang bomati ha phala jong ka community hall jaya shiam an lum pelot kum kadak ban sngolam bat man persha halor ka jing sha penyam badang shen jong hybrid insa piraling do maunai iba saus nam karta bat hybrid kershan bor kharmudai ubah nyaus nam karta kiba shong kibasa ha ka shnong nongra shilo UMLA ka North Shillong constituency ba Adilbert nongrum uloong pa kwa satya ba ka Jylla Meghalaya kan wan haka kerdan ka beningkong haka kampanya briu ya kani uba Adilbert ulapen pau habakren haka jingalang thang bomati sngolam bala pelong da ka seng samla jaya pelun haka khat pratrik Risaw arja pesan halo ka jingsha penyap badang shen jong hybrid insa piraling do maunai iba saus nam karta padu hybrid kershan bor kharmudai uba nyos nam karta kiba shong ki masa ha ka shnong nongra ka National People's Youth Front Meghalaya State Unit ha ka khat pratrik Risaw arja pesan kala yo ban pinkup buram yiki samla puli ka East and West Khasi district kibala pas pha ha ki examen class 10 but class 12 kum kadak ban ithu kerpang ya ka jingtri shitam jongki ha ka puli puthi President Jongka All Meghalaya Karbi Association but ki nongalam Jongka Hill Farmers Union Central Body kilapen pau baki don ka jing angnut ban yoi baka shongsuk shongsan kan man phai biang ha ka shnong lapangam khanang baki nong rep na ka Jylla Meghalaya kin yo ban let ot no yo kuba balai Arangut ki samla kan the yele kai football na ka Jylla Meghalaya ki bala tip kerteng kum ka samla Bonifilia Shulai bat ka samla Alisha Lingdo kla sha jet ban mi khman ya ka kunhon yele kai football jongkari India ha kalumpung yele kai AFC under 17 Women's Asian Cup arja apunriu ka ban salong hakri China Kalong ru ka jingja ka ban pinsa kan mau namar ba hadin arpuisnam ba kunhon yele kai football jongki kan thai nakari India kin yo rung shakalumpung yele kai Asian Cup Satang shitayo ukba on satlorno ndre kinong lapangam hadu menta kimpat yo ban od yo kuba uba kila pelut ya ka bor ka sor ka pisa ka pilan bat uba kila the ka umsep ban trei ban kata da ka jingkermen bakin sa yo ban od ha kani ka ayom od ka ba menta Kinong shong shnong kala pangam kila ud kila nam ya ka sorkar bakan shimklo ya ki senjam ban penbet khnang bakin yo ban odno yo kuba jongki shwa ba ka por kan dir pat ba kuba unhap shamadan Haka arpotrik Risaw arja pesan ka shnong nonglang hapo ka jingalam jong menteri shnong uba Fastalin Karaswai harengkat ke executive dorbar kila leben penkhui yiki jabo jaban ki baki brief kila wan bread pathar hasilin ter ka surok na mau kerwat sha nonglang But hakani ka jipin khuy kila la ban say artrok jabo ki balawan man bread ha shilenter karu surong Kaseng bhalang ki kinthai lu mau ba kala pelong da ka BB show na ka benta ki klung ki bahadu shisnam karta Kani kalong haka arpotrik Risaw aja pesan halum mau ba crutch haka ba palat arpong ki klung na Kylleng ki dong bat kishnong kilawan manashimenta Ka Immaculate Diagnostic Care kabadai ka way na laboratory medicine hapo nongstan ya kabala kli daw Dr. Andy Stars Imli kabadan hapo nongstan ha kalenti ban led sha penengrai kamakman ya ka school Saint Xavier nongstan bat ashwaban poi ka post office nongstan kelas dang man pinjanai shu ban ai shakri ya ki pat ba
ha ka kwat ka khia kabalala ban yarengkat kerdan kum kiwe ki jaka tes hanong ba shilo kini pat kilang Khubor na kilang kibenta jong kari Menteri Rang Ba Adokari Narendra Modi hakas ngin kong ula penken mau ya ki jinglong ba kong san jong ki namding bala penmi hi nakari ki ba kenthop yau namding Brahmos bat unamding Akash ya ki bala penankam hak operation sendur bat ongru ba kini ki artli ki namding kila penknyo ya ki nong shun jong kari Haba penpau ya ka jingklan jong kari India hasla jong ka duriau Menteri Rang Ba Adokari Narendra Modi ulai ro ya ka jingslur jong ki sipai duriau bat iki bortray kam jong ka INS Vikran. Umudi uloong baka INS Vikran kam day tangka lieng ya kuntma. Henry ka day ka jingpen shisha ya ka jingstan ka jingkut jingmut bat ka sakhi jong ka India haka spas nem ka ba arphuwe. Ka Aam Aadmi Party kala pen menapat ba ya ka thup kerteng ka basaw jong ki kertong ki ban aireng hak election hak Jylla Bihar. Ka ban salong shen mentau snem. But dakwa pentip ru yaki khat armat ki kertong ki bala thep ki kerteng jongki hakas kinin kong kabalong ru ka Tarik ba khat du e na ka benta ki kertong ban thep kerteng ha ka jinga thep vote na ka benta ka wat ka ba unang yalam jongka Janata Dal United u Anand Kumar Singh u balong ru kertong na Mukama Assembly Constituency ula pentikna ba ka party jong u kan job ha ka election da ka jingkershan ki pat ba Using ula kobru ya ka Rashtriya Janata Dal ba hakani kenti ru undang yo ya ka jingjom na marba ula job lenter mentala arphos nem kenti. Menteri Katnat Yadari jong Sarkar Pedeng Rajnath Singh pada Chief of the Army Staff General Upendra Dwivedi hakasngin kong kila ai kublai Diwali shikipat ba nong shong shnong jong kari bat kila kunturu ikipat ba bakin bu jingken maulam yaki shipai kibla syak penyam mater da ka ba IT yala ka jong jing em ban yada yakari na kinong shur ka Golden Temple Complex ka bade ka jaka mani blay bala khen kentang da kisi kala thaba da ki jingsha ki ba itanan ha ka singin kong ha ka jingra khi ka bandi cho divas bat ya ka jingle nyam Diwali ka Menteri Rang Ba jong Jylla West Bengal ka Mamta Banerjee ha ka singin kong kal ai kublai Diwali ya ki nong shong shnong jong ka Jylla da ka ba kenturu ikipat ba bakindan hapdeng ke jingateli bat ban pene ya ka shongsuk shongsan ha ka Jylla bat ha ka rihi borokwe ha ka singile anyam Diwali Menteri Rang Ba Jylla Uttar Pradesh Yogi Adityanath ha ka singin kong ulale chngo ya ka jaka slam ban yelek kemen Diwali da ka basam yiki mit bat iki jing as ngom ha shakipat ba mentapa yang pash Khubor na kelengkiri ke Pyrthei Ki pulit jong kari South Korea haka singin kong kila twet ting ban yok kem ya ki san bu kendangot ki nong South Korea ki balawan ra nari Cambodia halo ka jingkeno baki day ki berengti haki online scam ban syukur ya ki brio kat ba ki dangdon hakari Cambodia ka sarkar Pakistan kala pun ko buram ya ki arng ki nong thok Khubor ki ba kenthup ya kamar kima bat u wajahat kasmi watla ki don benta ban pinsapriang yiki Khubor lamler shapang ka operation sendur katba ki sipai jong kari Pakistan bakari India kidang don hapdeng ka jingapen ibor markeliang Uwe sipai North Korea la syara syalong hadien baula jam yang military demarcation line ha ka singi ublei la pentip ki sipai jong South Korea Joint Chief of Staff lai thu bakla lab yau new sipai jong kari North Korea hajan military demarcation line hakabala suba baula thmu ban shurung jubor shakari South Korea ka khaput tor kham kala khang khrdap mentala nyau sngi kanthi hadien bakla mi kajia kan at hapdeng kari Pakistan bat kari Afghanistan la pentip kilat pathai Khubor hakasi umblei la sakhi ya kajing khang khrdap jong kani khaput bakla kta ya kajing adi ethiet ka yau ka han ha landi kotal ka United States kalala ban Kylleng no yau acting ambassador sha South Korea shwa ka jingle yu kajat jong President Donald Trump ha ka bakut jong ni banai la pentip ki Khubor sarkar ha ka sing blai karkum ka thammai Khubor la pentip au acting ambassador ka United States u Joseph Yun ula ban sha pen kenria kam no hadien baula shakri yakni ka kam la khnai banai kan thi Vice President jong United Arab Emirates pat Menteri Rang Ba do Sheikh Mohammed bin Al-Shid Al Mukattam hakas ngi ublei kila ai kublai Diwali yeki pat ba ki basa United Arab Emirates bat hakaleng ke Pyrthei barokaway Ambassador jong kari Israel shi India Ruben Azhar hakas ngi ublei ula ai kublai Diwali yeki pat ba kari India ula ong ba ke Diwali ka pen pau shai ya ka jingjob jong ka jingshai persha ya ka jingdum
Menteri Rang Baru Jongkri Australia Anthony Albanese hakasi ningkong ulapa ya kajing ai kublai kitbok kit ruang Diwali. Kata masa jong kajing syai da ka bapen pau ya kajing kermen ba ka ni kasngi ka bakerpang kan kentiu ya baro da kajing kermen na ka benta ka lawe ka ba pernai. Christopher Luxon balong Menteri Rang Baru Jongkri New Zealand hakasi ningkong ula ai kublai Diwali syagi pat ba Jongkri India. Da ka baong ba ka ni kata masa ka kedau kum kapor ban penpriang ya kajing kemen bat kajing long babha ha kajing im jong kibriu. Tigitu kilong Khubor hakimat kimat mentasngi. Kublai. You can be laid back and yet never be late. While others value money, Jet's 24/7 values you. Reliable, easy accessible, safe, and affordable. Your very own and first aggregator in the state of Meghalaya. Go local, go Jets. Download the app now.